ka jingya pnya briu ka bashir khai hasairia pek na ka ekadaw kuble ya pi ke parlo ka bistanat ban sangap ya kane ka kubor ha ka channel da ki spangut ki upaj ba ki shapnya hasaire hakini ki sopu pra kan ta bala dep bat ka tai ka dei ka jing thai ka bashir khai tam nadu ba ka jing hap jong ka jing shar jong wazat ha upnai disombar ka siren observatory nakum cha ka hok long briu man briu lani ka SOHR kabadon ha UK kapan tip ba omduna ya ka praspa laiphongut ki upaj ba ki bala shapnya haki jaka kibadon haki ruduryo bat kilum jongka hak bagala kami enti baka jingyap kan nakiu bat palat khalai spangut kibriu kila shapin yap haki nyau po ar kanta ongka kubor jongka tai kaseng kentup ya kitkot jongki bor pahara bat kileno ompat la bantip kino ki kenhun kibadon kti haka jingpen yap ya kilu pajba hak baki don ki kubor bat kunun deno ba per kila yalum lang hak tai ke jaka bat bun ki badangsa kibom patip syapang ke ke baje hasairia u presiden basipor jongkari saire u Ahmed Al Sahara hakas ni ublai ulakot ka jingasuk hapdeng kinong penyap bat kinong sha penyap laban kedeu hangne ka jingya kanat hapdeng ki sipai sorkar saire bat ka kenhun u Bashar Al Assad kibala sha penhap syuki kalawan raru yaki spangut kibayap nabaro arliang kane ka jingtombor kala jurba haki jaka haru duryo jongka tartos barlatakia kajaka sa jongka judgment riu alawai ka kenhuniam Islam kabarit hak bakal longi wazat kadon bentalang katkum ka SOHR ka jimbun pa jongki pajba ki balayap kapau baki dai ki alawi ya kaba ka NBC News kamsyom la pentikna da ka balayoi u sembut menteri barri u Marco Rubio ula keno yaki leno Islamic ki bashir khai halor ki tai ki jingpenya bat kentu yaki nong alam jongka saire bakin bu jingkikli yaki katanat presiden jongka saire kalpen bena ya karai jongka daka jingpen bena ka sni ublai banthau ya ka komiti ri ba lailuit bantokit ya ka jingje haru duryau jongka sairia kontup ya ki daw ki jinglong jingman bat ki jinglong jingman ki bala penlong ya kane ka jingje ka kro kala kularu ban itu ya ki badon kti step parlok tang ki kubor ngangai pila sautu yin sa kendu hakoi pat ka video kublai shibul